Kini kemas berkuit induai nak benta ka singika I dabiang sisa nong kendri. Pat nak benta I Jordan ar bat me karsati. Bentuk biok ya kecing kuat jingkia, mar edon menta peding kecing sumar. Simjing rai serang mas berkuit nomor lai spa lai pupsa. Lai spa lai pupsa. Wan baru ku in men ku para wan yaro jing is nei ba jing ba ka jing I kam jing sa kam jing ku jong try you bam ju ku Yarwaya kenu jauh try, Raikamba baulang leklemwai, Nasudaya maryang umudu, si usai kaperte yakitlu. Wan baru kohen men ko para wan yaro jing is nei ba jing ba ka jing I klem jing stang klem jing ku jong u try u bang Haka katenguk pa badukon badaman sem bakoj. Amen. Ka jing jong turai jong Jesus Christ bad ka jing jong ublay lambat ka jing selok jong omen sem bakoj kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Jar sipor ginang yai piteng banai ka jing ro ya ublay try kan rat na ka banta ka jing na ka banta ka jing kabaula ai yangi kerpang baula riu la sumar yangi men med lapan la yangi naga jingpang naga jing stom naga jing ma naga jing mansau baro basa jisen ai yangi kene kasngi hakba mangi ngila yolat banwan ban yeng hakmat kaduan kedepat ke jing hakba mu lai lat yangi bangila ban simbenta hakane kajing maya kbakrau ban simbenta hakane kayu kharis bakoj hakaba ujisu IT na kabanta jingi ban panpau ya kata ke jing ke jing subon ke jing ko han ben ko para den matakrau to ke nginang IT lut yala de hau kamta me ke negesngi ke bamangi nang la susu ban le ya kanu ka kam ke bangile ada ke jing ai kat ke bangile ngila ban perkhat bat ban wan ra buram ya unong bu unong thau jungi hakaju ko por ko han men ko para token ngai ti ya ke jing tlot jungi barok khot ngai ti ya ki pop ki sang jungi ngai ti ya ke jing sneu jungi baro ngai ti baro ki bangi shat emrau ha ke jing sneu jong kana ke perthei ai bo try unai boringi ai bo try open lai lo jengi ai bo try unang krosyan yengi bangila banang le persya ya ke jing sneu baro kerpang ha kene klemat abang yuan ban simenta hakane ka Eucharist bakoi token ko hanmen ko para ni penmab na utrai nak banta ki pop ki sang jong I baro nga pla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da gijung perkat da kiten da kikam da gijung leklet da gijung le palat jonga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakrau jonga namar kata akarpa de kamaria bakoj kabaya isa katei sati ya ke angel bat kirukoj badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bagi pop jongi unialam yangi sha kajung
bom chukot. Amen. Traiken rako blaze yangi. Traiken rako blaze yangi. Cristo rako, Cristo rako. Nong penim jangi penim yangi. Traiken rako blaze yangi. Traiken rako blaze yangi. Cristo mapko, Cristo rapko nong penim jangi penim yangi. Tong in yaduai giduai nagbentai Irishas imli ibadah na padang exam mentau penai bau blade tracken rat unang don rengkal bat i giduai nagbentai jealous dekhar ba idan hajing hagajing posneu kensha ai botrai una i gajing lailut lagajing posneu kensha giduai nagbentai ka ingasam jong i Celestina imli bat Edwin Marngar bat spangot ki kon ki kti jungki bau traim kurku kurdo ya ka yinga sem jungki ya ka jingkot ka jingkia ka jingalong ka way giduai na gabanta I Paul Ding Shan Karsati bat Evel Green nong sit bakindan kamet ka bukot bakia batkin ublay nong rin ang sumari ki giduai na gabanta I Wan Bakor nong sit ka jingdap sngi kha jung I menta ka sngi boblay nong kurku kurdo ya I giduai nagbantai Felista Karmau ba idang dan apa dengan jeng pang jeng sutam isya sumar ICU tengi duai ken ba blay tracken rad un kta I banyo ya jeng koi ke jeng khia ka ba kham kloi giduai nagbantai I Bidas imli bat ibala rikas imli badan apa dengan jeng pang jeng sutam ba makiru kinyo ke jeng koi ke jeng khia ginang ya duai nagbantai ke jeng kelak ba mod jeng kinong pop ginang ya duai nagbantai kajing suk setelah kepertai kerpangai agito kiri kibadan hapadeng kajing yelet ma hapadeng kajing ye kanat ba ai botrai im jung kajing suk un kta ya kadanut ya kemensem ya kajing mur kajing perkat jong kenong yalam jong kito kiri kenang bakin la banwan rab yang ya kajing ye ya kajing long kawai kajing ya map berkajing suk ko blai unong pentamai bat ubai ya kajing loi topan pai shame ya kidanut jong kisakri jong me kenang ba enda ngilakem ya kading jong mensim jong me en sham yangi kibas kem ha kajing ngai bat kibas sei so ha ki kam daw trai jongi jisu kres kon jong me ubaim bat basun sha rainkat bat me ha kajing long kawai jong mensim bakhoj ublay junam la junam. Amen. Kacing pule nak ke kitab Jeremia. Kumne uang utrai. La timi ubreu ubasania saha ubreu. Bat uba penlong ya kado kacing klancong u. Uba kada nur cung u kapailen det na utrai. Ulong kum kasanyum hakaris yap. Badun om yo I jing baha ai. Un sasyong hak jaka baterkong kari kenja. Hakadeu melu kabaklem breu. La kerkuya u breu ubashania ha utrai. Uba kacing shania cung u kadei utrai. Ulong kum uding belatung hajan ka Uba penpur laki tit syarut kawa. Pad septing habawan kacing shit. Namar kisla cung u kijan ngam lenter. Bat kuslai ha usnem ubarang ringkiang. Namar ba pep ban sei kiso. Kedunut breu kalong kaba kam syukor ban yakiwe. Bat kaba snew hadu kata-kata. Mano bala ban simpang yaka. Nga utrai nga yet ya kacing perkat. Ban nga tenjuk ya kedunut. Ban ai bainong ya uwei pa uwei ubreu.
kat kum kerkom im chong u, kat kum uso kaching le chong u, kaktin chong utrai. Isawo yau blei. Sam vanikau nombar Druspa Nyapulai. Druspa Nyapulai. Suku breu, uba you try, balega monjamu. Suku breu, ubam yai bagi paman, subang bud ya kacing ai bujongki. Suku breu, Lentinong po, ubam syong niyalang bat kiriw mo. Sugong riw, umba idu try, balegamon jamu. Sugong riw, basngaw bagaman utray. Babusan senyasi hukum jamu, te ulang kumuding belakang rodwa, umbase laun soala ayo, sugum riu, umba iyu try, balegamon jamu. Kemudian makis lakim jut lorna, kat kaba ujule kayai man ba. Om kumta yaki bamang, ilam stad bagaler kajuram no. Sukum riu, umba idu try, balegamon jamu. Kibaman kinam syan hajing bisyar, ninong po akajing yalang riu ho. Na utrai uyai daya kibaho, kalenti kibong malu penduno. Suku riu, rumah idu try, balegamon jamu. Ya roh you try, Christ Jesus, yang joyban siapkan gospel jamu. Ngan yang nak kena kerja kabar ngan lecai pabat nganong, Kopangan lepo percaya ke peneng bat percaya pi. Ya roh you try, Christ Jesus, yang joyban siapkan gospel jamu. Utrai udon rain kat bat pi, Kabat pir. kai jing pule na gospel bakut kat kum ulukas. Abram hame ko try. Hakata kapor u Jisu uang ha ki Farisi. Ladon we breu barispa u bakop da ki jan sau sniang. Bad ki jan linen bakordor. Bad u balabam pahu pahai man kasngi. Bad haphalor jong u ladon we breu baduk u bakerteng u Lazarus. U badap da kaprum. Bad u balaap rohong ban penkedang da ki lengkot lengkai ki bahap na kamej uta ubaruspa. Na lor kata
wat kikseu kilawan banjlia ya ki prom jung ubaduk ulayap balaraya daki angel syaka Shadam wa Abraham. Ubarus paru ulayap balatep bat napo dujok ka jingkordet jung ulakmit bat ilaki kmat badula ya wa Abraham sya jengai bat ya Lazarus hasadem jung kumta ula pertajam kopa Abraham tois nei yanga batopa ya Lazarus banwi ya kedu kasempriakti jung ha ko ban penja ya terlit jonga namar ba ngakordet sad ha kane kading Henry Abraham ulaong kokon token mau bahaga jung jung pilayo ya ki babaha bad Lazarus ulayo tang ki basneu tementa lapan tengen ya hang ni bad pipat pidon ha kajing kordet nalor kata happening jungi bad jung labu ya kalhu kaba jeleu kumta kitu kibakwa banjam na seliang hang ne shapi kin omla but en omdon ubajam seseliang nang to shangi Henry ulang te ngakerpa dia pi kopa topa ya saying jonga naba ngadon sangut kipara kenang ba un maham yeki banyo kiru kinwan sya kene kejaka kajing kordet Henry wa Abraham ulang kidon yo Moses bat kinong yutulupa ay kinsaskor yaki te ulang kopa Abraham Henry lada way na kabayap ula lechaki te kinsakala kabamut ulang lada kimsaskor yo Moses bat kinong yutulupa kinom kendo jingmut walada way umipat naki bayap ka gospel jong utrai Kachingero ya me kupres. Kohan men ko para ha Jesus Christ kajing pulai kebenengkong na ka kitab jong prophet Jeremiah bat ka gospel ka bang yosngeu na ka gospel jong Lukas menta kesngi kakot kawer yang abadipi ban keli ya kini kijing keli bat kumjuro ban jubab ya kini kijing keli da kajing jungi baman lakasngi kerpang ha kane ka ayam len kajungi kini kijing keli kide kini pisania yano ne hangno ya obriu ne ya oblei pi yano ya kaperthei ya kaspa ne ya oblei PIT yalade hano ya kadok kajing snubha ne ya oblei jubab yalade kane kajing keli jubab yalade pishania yano ya obriu ne ya kaperthei PIT yano ya kaspa kahajar ne ya oblei PIT yalade hano ya kajing snubha jokane kaperthei ya kadok ne ya oblei kohan men ko para shisha habangi pej yala ka jong ka jing ngilayo isay kedar katkum ka jing hikai ka bang yos ngeu na kane ka jing pulai ka badang kong kito ki briu ki bait ya kaspa kito ki briu ki basania yo briu la ne ki basania tang yala de kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha jong kane ka perthei kito ki briu ki bawat ya ka jing snubha yala jong ne jong kado jong ki kin sa yo ya ka jing tim kladon lepa na ka banta kito ki breu ki basania kito ki bait kito ki bawat kito ki baiti ya ki jing subha ki jing sneu jong kane ka perthei kata kala pausai kedar katkum ka jing tho ka ba o prophet Jeremiah ula ong le nakaran yang abad pi menta kesngi hanrai kan mau kito ki ba shania haublei kito kiba wat yaw blay, kito kiba it yaw blay,
lane kitu ki ba IT la de how blay lane ya kamon ga jungu ne ban le ya ke ke ba blay la kwa ya ki ban le kin yo ya ke jing kurku ka ba kerhai ha ka jing im jung ki ba manta kasni la shai bat hakalaway de mata kanau ko han men ko para ngi dei ban jit ngi jit ban shania ya ka perthei ngi jit ban wat ya ka perthei ngi jit ban IT ya la de ha ka perthei ne how blay ka shong hanga ba de pi namaru blay ul ayengi kamon ke balai loj u blay mshimong kane ye pi am ulabu yangi beratli kine hanre ka shong hanga ba da pi bangin jit ngin jit ya kano ya ka jengkur khu jong blay ka bamor ngi de ban it ngi de ban wat ngi de ban shania ngi de ban ti ya la di how blay lada ngi jit ya kata ka jing tim ha ka jing em chungi tengi hab ngil snutho bangi haban jid ya kaperthei ngi haban wat ya kaperthei ngi haban IT la de ha kaperthei kaju kabangi I kaba ngila puler kumju ha ka gospel ba menta kasngi ngi I arngot ki breu we breu borospa ubadan ka jing I ya kaperthei ubadan ka jing shania ha kaperthei ubadan ka ta ka jing IT la de ha kaperthei namar udan ka spa ka bakrhai namar udan ka jing puhu ka bakrhai uim ha kata ka jing suk ka jing u hanreng I pad weu breu ubadan hapdeng jong ka jing kerdo hapdeng jong ka jing pang ka jing sitom hapdeng jong ka jing jenjar usania ayano usania haki wei pat kibala aban eju usania haki to ki wei pat kibadan kaman sim isnei kabamod usania how blake dein mata kadau hadin ba kilaya berarngut yau to ubasania how ki wei pat haka jing rap ke jing isnei jing ki wei uto basania how blay u Lazarus hadin bawia ki angel ki wan ban ra ya u shabeneng hanrei na ka banta uto baruspa ubadan ka jing shania a ka perthei ubadan ka jing shania a ka spa ubadan ka ta ka jing e jalna ka jing IT yala de ha ka spa ka jing u ja ya u haban lej shadu jok u haban poi shadu jok kata ka dei ka jing tim ka baune bru yu ulayo ka jing kurku ka ba Abraham uba Lazarus sayo kadai ka hima beneng ko hanmen ko para de mata kadau ka jing pule benengkong ba ka gospel ba mata kasngi ka khot yang a ba de pi bangin pendep ken ya ka wei ka kam ka ba kaneka ayom len kalabu na ka banta junga ba jung pi ka kam le isnei kadai ka wei ka kam ka ba kerpang lane wei na kita kipaya jong ka ayom len ka ba manga ma pingi le den mata kadau kaneken ka ba utur ayu kwa yang ibangin le haba pile isnei ki wei ka ba mod pidon ka jingshania how blay haba pile isnei ki wei ka mod ba pi yaw blay haba pile isnei ki wei ka mod ba PPIT yala de how blay den mata kadau token ko hanmen ko para menta kas ngin jit ya ka ngin jit ya ka jingsha tim ha ka jing em jungi lane ngin jit ya ka jingkurku ka jong blay sachi sen ngapan kan mau ya lade bade piru ublay u ayengi kamon balai loj banjit ya kano ka ba ngis ngau kwa banjit ya kano ka ba ngidon kam ha ka jing em ka jungi de matardau to ken ko hanmen ko para ngin pan ka bor no blay lang ba ka jing duwai ka junga ka jungpi khanang ba mangingi la banjit ya ka ka ba ha ka jing em jungi bangin yo ya kata kecing kerku ha kecing em jungi menta kasni la shai bat hakalawe jong kecing em jungi en yoro yo Jesus Christ Jinam lai jinam amen ngin yeng ngin pla ya la ka jong kecing nga ngej hau lei pa badan bor boro kunung tau ka meneng bakendau Jesus Christ pun marwe jungu utrai jungi ya bala pon do man sem bakoj ya bala khana kamaria te sati ya bala shala bain hapo pintius pelatus le ya la tebu ayas ke bayab ha kesngi ke balai lami pan ke bayab ula kiu sabeneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang wan pat ban bishari ke bim ke bayab ngangai haw man sem bakoj hakabalang ka selek bakoj ha ke jing salok ke bakoj ha ke juma be ki pop
ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom chukut amen Barlai spa nrupusau. Toduai ko para bagajing knya junga bajung pi kan long bapdiang hunak madu bleu pa badan bor baro To try piding jingknya di jongpi nakabanta kecing ro bad borom ka teng ka jung u ka jing man toy ngi bad balang bakhu jung u barok away leng ba kan ka jing knya ngi karpat ko try to pan khu ya ka bangi pandap ha kan ka ayam knang ba ka ta ka ba pau sabar da ka jing sensyari alade ya ka porlen kan trai kamru hapo kedanut daw so jongka daw kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi Rangka bat pi. to kentiu yalaki danut Bikintiu yaki sau. tong nai ngutrai blai jongi Rasong hok bat kacai. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakut ko blai badan bor bat bom jukut namar mela hukum yangi ban ai ka ngu ka dem jongi da ka jinglen la de khnang ban pendu bor ya ka jing sarong jong kinong pop bat penlong yangi kinong protobot ya ka jing sbon jong me ha bang ya ilem ya ka jing bam jongi hakibaduk bat kumta ngi pendan boram ya me rengkat bat belin ba ki angel kat ba ngi pen bana da ka wei ka sur ya ro Bakudu try, bakudu make it right, bang what will take it up, da ka burong jong me Ryo sana shajong, Ryo sana kemkun, Ryo sana yuble junong. Yaro yutabawan, akakurteng utrai, Neng bat percaya kita tak buram jong me Rayo sana syajrong Rayo sana kemkut Rayo sana yublay junong da shisha malong bukhot ko trai ka thame jong ka jing khoi baro namar kata ngi kerpat eme topan khoi pan kantang ya kine ki jing trwa jongi dag ba pha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yu badala kamon sngoba ula pdiang ya ke jing sha sutom
ula shim yok pu bad kebai ngu ya me ula kedia ya u bad ulai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya kaba NIT na kabanta chong pi ha ka jukur kom endala ya bam ula shim ya kukuri bad kebai ngu biang ya me ulai hala kesenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom jukut ya ka ba enpen me na ka banta jong pi ba na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Kata sin bangi bam yu ne ukbu bangi di yakane kakuri ngipen penaga jing yang jong me kotrai tada du men wa namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotrai yuk po jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar malanyeu yangi ki babet ban yang khmat jung me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo ban ta hakamet bat kusna mokres ngi long ki ba lapanetali ka wei daw man semba khoj token mau ko try ya ka balang chong me kabla priang hasatla ka perthei ba to penjana ya ka ha ka jing e ringkat badulio ukpa ba ko jingi Wilbert bishop jangi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bad kan thei ki balayatya dak bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki bal klat no ha ka jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpa dia me baringkat bad kamariat soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro krukoj ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bad bagin ro bad pandon borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ da u lembadu bad ha u kan long me blek pa badan bor ha ga jing long ka we jong men sem ba ku baro ka borom bar ga jing ro chu nom la chu nom amen kumbul hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbul hikai ngi dektin blai ngi nod banduai kok pa jingi ba hamneng kalong ka bakhoj kerteng chong me kanwan kahima chong me kalong kamon chong me hak ndeu kumba hapneng Suai menta kajing bam jingi ba hala kesngi batama biangi kerengkang chungi kumbai kumbai ke balat seni yangi Adwat yalam yangi sa kajing pensoi hanroi depan laj yangi na kabasneu to pen laj yangi ngi kerpat ko try na kajing sneu baro ha kajing sbon jong me to a jing sok jing sa nya kisngi jungi khnang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin laj barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya kajing kerman bakoj bat kajing wan pat chung nong panem jungi u Jesu Christ Namar kajume kalong kaima kajume kapur bakaburam chinam la chinam ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya kajing jong kabalang jong me bat ha kajing sbun jong me to a ha ka ya kajing suk
bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame bi mat basan shar junam la junam amen ka jing su kutrai ka dan barabor rangkat bat pi Engkau berfirman. dong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi Kun lam bro jong play me bagi lagi po kaperte dus yo sene yangi kun lam bro jong play me bagi lagi po kaperte hakmi ukun lang brod jong ublay hakmi bakid na yakipop jong ka prathei suk yangi blasakot shakane ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat nam shong hok naman rong apo kayeng ka junga han resh ong tang naktin ka man sim junga kan sakya hi kamat pat kasnam kris kan ribat kinyilam ningi sa ka jing bom chukut amen
Nginang yai peteng ban ai ka jing ro ka jing kublai ka borom kanam ya blai try kan rat belari bala sumaringi kerpang ha kana kesngi bala ai lat yangi angin ya ban pediang ya kamet bat kesnam jung ukun jung utrai jungi Jesus Christ unong suspa unong pan em jungi habang ilayo ban yalong ka way badu Jisu ha kana ka Eucharist token nginang IT yala deh u barok ki kam ka bangi dei ban le menta kesngi bangila ban le yaki da kejing ej bakin la bat penan buram yu nginang yai duai na ka banta baro kejing tumu ki bangila bo abas dang kana ka mas ka bekhoj na ka banta ki barakes ngi kha na ka banta ki badan padeng kejing syasumar ha kejing pang baper jungki na ka banta kejing kala ka bamot jong kinong pop na ka banta kejing sok setelah ka perthai nginang yai duai na ka banta kitu ki ying kisem ki bam dan jing asuk ro kumchu ai botrai unai ki kejing asuk kejing along ka way kerpange ka nagesngi gipan ka born of Jisu balakhot yangi ban i yaki way ban le isne yaki way kena bangila ban penpau ya kata kejing syania kejing yu kena bangila ban penpau ya kata kejing kejing yu kena bangila ban penpau ya kata kejing IT kejing yala dehu to kain ko hanmen ko para ta ka danot ka basisya kejing ngipan kana ka bor ngipan kana kejing isnei ngipan kana kejing sait kejong blai ha kejing im jungi menta kesngi baman la kesngi tong in yaduai to ai bakane kejing knya ko blai kan yai im hangi bat kan scam da kejing trai kam jongka dau kres utrai jungi amen ngu ka kli pediang kejing kurku ke bakar pang kejong utrai to don lembat ke syakri jong me ko try ke bakar pat ya ke jing rap na ke jing ai jong me knang ba kan penyo ya ki ya ke jing krisyan bat ke jing lam jong ke jing ya da jong me dau kres utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukon paraman sem bakut amen tolisuk i syakri utrai da ke jing em babaha jong pi Isu yau Numbar repusan Dingna yaine dingna donam deng ding baro payeng marwe basing yubi amdan kumpa ding so jing im don tang kawe go ding ba tiang go prek ngau tiang jing kit pi ba u play to roi men sim kat ma I dream right jump in na jing job a crown ting na kan tiu white lam musim ban job in real na jing long brown kum no try sus paperte one tell us nam to second mouth Abraham pabrikun simbukut Amen. eniro traj sukres Amen.